KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dob yeng jongpi Namar ka jingjor palat uslam ka surok ba ka badan ha hanyo mer oper slong kala shlai mat kane ka jing shlai kalawan ra nya ka jing hengkali ha kane ka jaka ha ka baki kali kila aman ya tang shiliang jong ka surok henrai kham hadin ka kali po shilom kalawan poi ha kane ka jaka pan pelat ya kinala ki basakut Shwa bakani ke jingjia kanjia ha ubnai kela lingkot menta usnem arazar arpoar urang ba asnong jong ka maun yang la henyo mer oper shlong ula tho sha general manager jong ka NHIDCL melem bakani ke jaka ka badan hajan lom jingtep kadai ke jaka ka bakinala kimla bantuj bat kamla bantan ya ka hakapor liur hagane ke jing tho ula kerpat nya ke NHIDCL bakan shna pen bhano ya kane ke nala khnang baki paj ba kinam jing